Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Bantek la kami ke jingja tingku kali baman kapor ke baju lamru Shaka jingmen saw ber ke jingyap brio ki Pulit kari Bhoi lingba Superintendent of Police kari Bhoi District VS Rathor IPS ki labu de ki kendon ni ki banyak kali Shaka tikathan ke Surok Guwahati Shillong karkum ki jing tha balapha de ki Pulit kari Bhoi ki kali private ki kali kamai bathap hadu handungot ki passenger ke kali bus ni ki school bus ki kali ketmar bakhamduna ke jingkya bat ki Shaka Kimdai ban Pynher Palat ya ka prapo kilometer per hour ka jingstat bat hagi jaka bakhun dei banya ka jing speed ka basaupo kilometer per hour hagi jaka badan bunlat bat hagi jaka baki brio ki jam shishilang dei banya arpo kilometer per hour ka jingstat kadbai ki kali ketmar bakham kya bat ki kali ketmar bakham pedeng ka jingket kya pat ka jingstat kamdai ban Palat ya ka 100 kilometer per hour nangta yakin ki kali ki dei banya laipo kilometer per hour hagi jaka khun bat 4 kilometer per hour hagi jaka babunlat bat hagi jaka bagi brio kinjam shashilya nalor kini ki don shibun ki jat kali bar ki kendon ki ba ki Pulit kari Bhoi ki la Pynmih bagi de ban bot bej bot renti ki Pulit kari Bhoi ki la batharu ya ka National Highways Authority of India bat ka PWD bakin bo ki signboard haman ki jaka hashilenter ka Surok ki la mahamru balada pen khenya kini ki jing tha kinsha pengat hapo ka Bharatiya Nyaya Sanhita 8000 arpulai ka Motor Vehicle Act Shijaknais pa prapupra bat kiwe de ki kendon ai laban kedo ba jingkiu ka jingja accident hasilen ter ka Surok ba hari Bhoi khamtam ka Surok ba National Highway 6 bat ka Shillong bypass kalawan ra ka jingya ba jingmen sa ba bunja ka ni kisngi ka balapenong ki nong let nong wan bat ki nong shong shnong bans ear hakalet ka wan